kong nga ai kuble ya pi baroh bat kumchu ki hep ki beret ha ka teng jong Chris Nongpule jongi shwa bangin Sdang ki jing shakri ki jongi dongi let lang hoble ha ki jing Duwai ka jingo bat rami ashme tra bem ladan kap ngi tra we pe we hani ka step tra don ka tra ba kinong bynta tra ba kin sa shim la jong ka bynta don ka tra ba Nongkren iban sa sam ka tien ba khoi ka jong be tra su don ka tra ba ka JCES hangni a tra don ka ba Shimtihun ki pablang sa ha teng tra ba no ha teng jong tra ba no Jesus Christ amen Shabangin yosngo na ka tien ka jong ble ba Jingrwai na i Kyrshan Thabah in ya Wahlang ka Jingrwai ka ba drus pa iwe na pathamai bat sans pa prapandre na ka barim hadian ka ni ka Jingrwai an karpat i Kyrshan Thabah ban shembela ka bynta Ki ko me na salem ki kon ki lam shu Jesu ki sin ran te kim sha kin wan ki be noru ya ki u Jesu kin rat u yo I u pet sngewbha u ong ha ki sha ya ki Khynnah ba kin wan hanga ngan shim kum ya ki taban ko dop ha ka sha dem ngan long nong su maria kiru wat be no te ya ki hanga ki dono te kin ai kin shong bat nga hari jeng shai sha ya ki Khynnah ba kin wan hanga to mentah haswa bangan pendam hagi Jingrwai ngan pule na kaktin ka jong blai ka ba phila ban syam na ki arteli ki bynta na kaktin ka jong blai ka ba ningkong ngan syam na ka kitab sam ka lenong ka ba ar phulai ka di khot ka ba ningkong hadu ka balai bat ka ba ar ngan syam na ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka ba shipho ka di khot ka ba khadwai ki kentin ki ba khoi ki ba ongkum ne nga ngalong unong ap lang brot ubabha uta unong ap lang brot ubabha u ai tino yala ka jing na ka bynta ki lang brot utrai ulong unong ap lang brot jonga ngan om kerdo u penthia yanga hai ki jaka phlang bajar ngam u yalam yanga harut ki om ki bajai jai u pen phai pat ya kamen sim jonga u yalam yanga hai ki lenti ka hok na ka bynta ka kerteng jong u tengli asnga wikini ki kentin ki bakhut ha kini ka por tongin pendam hai ki Jingrwai ngingo ngidam hajan jongme ko Jesu kenrat ha kini ka step ka menta ko Jesu kenrat mi ya atrai kum ka JCES atrai ya ka bangiwan atrai ban chakri ya kamon ka jongme ko Jesu kenrat tribe age bat ba isnei tang hame atrai ngi IT bat ngi ngo yala ka jong ka jing khmat ka jongme ko kenrat kum ki hap ki baret atrai tribe age ba isnei to pendan kam atrai ki men sem ki jongi kum ki hap ki baret atrai ya ka bangi atrai ngin yo ya kata ka jing start bat ka jing shampang na me ko Jesu kenrat ya ka bangin yo ka tan rai jong ka jing suk ka jong me na do menta bangin dang red hadu bangin da he atrai tribe age bat ba isnei to ya lama me yangi kum ki hap ki baret atrai ya ka bangin syukri ya kaman ka jong me bat ya ka bangin IT ya la ka jong ka jing khmat ka jong me ya ka bangin po pin ko ngo ya la de ya la ka jong ka jing ya ki ba kham halor ya ki kimi ki pa bat kham tam me atrai bat nga Duwai ro atrai na ka benta inong yalam jong ka Jingiaseng atrai to don ringkat ma me ko kenrat bat kam tam ro Nongkren hai kene ka por ka benta men ringkat bat iro atrai men ai bor men pli kata kala de ia trai ka ba in la ban kren ban so tho mangi atrai ikini ki aka atrai ngin shania ban ngin IT ha ka kerteng ka ba kraw bat badan bor ka jong me ngipan amen nga ai kuble ya i Kyrshan Thabah bila pendap ya la ka bynta to blian ku khoi ya pi ha ka jinglong samna ka jong pi te mata ngi la po sha ka we pat ka bynta bangin yo sngo ya tien u ble na i miss Shimtihun Iawphniaw sha bangin yo sngo na tien ka jong ble na i in ya Wahlang ka Jingrwai ka bandrus pa saw na ka bathamai bat sans pa prap khandai na ka barim hadian kan ye kan karpat i Iawphniaw ban shim ka bynta Ya ro, piki Khynnah baroh yu Jesu ubain. Ya ro, piki Khynnah baroh yu
yu Jisu ubain tongo piki khynnah baroh yu Jisu ubain tongo piki khynnah baroh yu Jisu ubain to it piki khynnah baroh yu Jisu ubain to it piki khynnah baroh yu Jisu ubain. Hakabaningkong nga aingo iublay yakaba ula longlem longringkat bat ngi iway pi iway bat kum ka JCES ru baroh kaway yakaba ilayo yakani ka lat sa sisinpan yakabangin penlong yakani ka online service watla kum ki khun hep ki barit ngimyo yakalat banwan kiush kayeng ka jang ublay Henry ngi aingo yu yakaba upenyo yakani kalat yakabangin yo sngow yakaktin ka jang lingba ka YouTube channel jong kabalang nga ai kwa ban ai kuplay kerpang yaki hep ki berit hakakerteng ka batyang tam jong tribe unong penim jong yu Jesus Christ ti hashwai kabangin yo ban yo sngow yakaktin ka jang ublay bat bangin ya chaprang ngin yadam lang hoblay ka Jingrwai Au blay bo kupas isisin pat king ko tribe e ngiwan ban demret hajan jong me hakani ka step ka bynta ya ka ban aingu ya me king ko try ya ka ba me king ko pa mem ju no hanre king try me ri me sumar me pen em mi ka men sim ka jangi hadu kani ka khlemat ka bynta bangilong kum ni ku bangilong ngi tribe e Duwai ru ya ka ba me men doreng kat ya kani ka khlemat ka bynta king ko pa bala ka shakri ka jong me king ko pa ya ka ba ka kan ply ka tien ka jang me kanya try doring kat bat ka pen sle do men sim u jang me ai ba ki kin tien kin ko try bi e kin long ki ba one hair shisha na ka khet ka jang me kin ko Jisu ba dor hoi kin ko try ai kin ko pa ka men sim ka ba yo sngo ye ki tu ki ba ngap ro kin ko pa ka tien ka jang me knang try ye ka e ka ba ki yo sngo kan long ka sharak ye ka jing im ka jang ki ba man la ka sngi doring kat ye ka por ka badang sa try nga shania nga boti nga ai te ki sancti blay ki jang me nadu menta shudu ki artaba ki babam jikadru amen ka bynta ya ka bangala pensyong nong rim ya ka bangan Iathuhkhana ha ka ni ka step ka bynta kalong na ka shithi ka jang upol kalanong ka basa shithi jang upol shikinong kolasai kalnong ka basaw ka khot ka baar ki kintin ki baong kumni Toyai ne scam haka Jingrwai da ka ba apsharai hakata da ka Jingaingu ngan pulis sa sisin Toyai ne scam haka Jingrwai da ka ba apsharai hakata da ka Jingaingu ki hep ki berit ki bampat nang ban pliet ikaktin ka jang ublay pin kerpat ya imei lani papa jang pi lani i baba i kongkong jang pi Bakin yarap ya pi ban pen pliet ya kaktian ka jang ublay. Hashwai ka bangan poy siya ka Iathuhkhana kwa ban kli jingkli kindiat ya pi baroh iway pi iway. Hatu ka jingkli baningkong. Hatu pi Duwai ka chubab kalong hoot na marngi ki kun ki jang ublay ngiyay Duwai bat ngi Duwai ru halakas nginday. Ka jingkli ka ba arpat. Piji Duwai kat no sin shisngi. Light no ka babamja lani ka badishan day. Piji Duwai kat no sin shisngi. Ka Jingrwai ka bada ka ba pida pelait por yeladi ka ba pidem hakmat jong oblay ban Duwai. Let's see ka per day na iwe don iba Duwai lai sin shisngi don iba Duwai ar sin shisngi. Ti hakani ka klimat ka bamentaru ngan Iathuhkhana ya pi syapang uwe ubriu. Balaya tu haka ketien ka jang ublay uba Duwai lai sin shisngi bad uta pite udai Daniel nganget bapila yo sngow siya pang jung bun sin day Henry ka ketien ka jang ublay kam juman rimno bat kayay long ka batamay na ka way ka por siya ka way ka por ka don yala ka jang ka kubor haba ublay upa ya ka Ngan Iathuhkhana ya pi siya pang jong Daniel.
Daniel ya kaba pipila pansem na ka kitab ka jong Daniel kal nong ka benriu ka khot ka beningkong hadu ka ba arpo pra. Bade kani ka bynta pinda puli pensam hakle la tho Daniel hakrem kising. Namar kata ka Iathuhkhana hakini ka step ka long syapang jong Daniel ya ka ka ba ulamat hakrem kising. Ndai baroh ngite ba Daniel udai ukon Israel. Ubala sya ring mrau haus Nebukadnezar sya kari Babylon. Bad hadin jong ka jingsin syar jong Nebukadnezar ya kari Babylon. La job no da Darius ya ka. Bad ulayo Darius ubalong unong med ya kanika hima. Kumta uni Darius ban pentulun ya ka kam hima jong ula ibet banjit ya ka shispa arpongud kiling skor ya kibaki kintray ya ki kam ki jam hala kishnat. But kumta uni ula ibet ru bantong halor jong ki ya ki laingot ki rangba. But pitip na pedang kita ki laingot udai Daniel. Ban napdeng jeng kita kilaingun Daniel ulong ubakam don nam. Namar ba ulong ubriu ubadani kamen sim kababha. Namar ba udai ubriu ubanged bat ubashakri ya ublay. Bat kumta kini ki briu kini ki we ki rangba ki bedon lang ki betrei lang bat kila sngo bishni. Ya Daniel namar ba ulong ubakam don nam. But ru ukam no mensim ni ukam iet Daniel. Namar bu ka jingtray jung bakalong ka babha. But jule tu lani jubam sab henry utrey ya ka babha. Kumta kini ki rangba but kini ki way kiling score kila sngo bishni kila sngo pihun hala ka jong ka mensim Daniel. Di kila le kumno paramaki. Kila don jingmut but kila ya plan. Ya kabaki kumno kin penjat ya Daniel. Te kumta kila ya sela paramaki. Kila ya ong ya ngin ya wat daw. Ya Daniel ngin ya wat ya jingduna jang Te kumta kila persyang. Kila ya tray shitam ru ban yo ya kata daw ban penjat ya Daniel. Henry kimshim la syam kanu ka jingduna hau Daniel. Lani kimshim la syam ya kanu ka daw hau Daniel. Namar ba ulong ubriu jang ublay. Ubriu ubanged bat ubayat ha kalenti ka jang ublay. Kumta kila ya ong paramaki. Ladangi kwa ban yo daw yu Daniel. Ngidei ban wat ya kanu ka daw ka ban ya long persya ya ka ba ya ublay uba usyakri. Kumta kila hadin ba kila ya plan ba. Kila ya damir jengmut ba paramaki. Hadin kumta kila led syau sim. Pitip kila ong kumno. Kusim tu hala karta. Kusim tu hala karta. Kirang ba kila ong kumni. Kirang ba mangi kirang ba. Bat kumtaru ki deputy anta ki ling skor bat ki nong sensyar ki badon ha kata kapor ha kari Babylon ki ongkum ni ngilay perkhan ban penlong hukum no ya kawai kata kalong balada unu ubriu ukerpat ya ka jingkerpat ha unu ublay lani ha unu ubriu lad yami kusim ha kini ki life hosi on bread no ya hakrem kising. Di usim ulaong kalong kababyang. Di usim kumta ula soy lani ula sain ula menjur ya kata ka jing ai jing mud jong kini ki rangba. Ula menjur ya ka jing ai jing mud jong kini ki rangba kumta ula penskem ya kanika adong lani ya kanika hukum. Bat kumta ula soy dako hukum jong ki med bat ki jong ki persya ya kaba jula ban penkela lanu ru. Kumta Daniel habaw la yo sngow ya kani ula led sya sngow syap tiang sngow kunyo hiru
ula lech shala ka jong ka yeng, ula rung shala ka jong ka kamra, bat hang ta, ula dem khosiu, ban ula duwai haublei. Kumba ujule man la kapor laisin shisngi. Bat ha kapor ba uduwai pitip ka jingkang yet ka badon ha ka kamra jong u ka plit syapang sya Jerusalem. Kumta kini ki wei pat ki rangba bat kita ki wei ki nong sensyar ki ba wadau yu Daniel ki lalap. Ki i ba u Daniel u kerpat bat uduwai ya ublei jong u. Kumta pitip ki layap plan paramaki. Ngin li ra ya kani ke jingja ngin li tu yu siem ya ke ka ba u Daniel ulale. Kumta kilalen sya u siem kilale ong kilale au siem bat kumta kimi ya tu direct yu siem u Daniel ulale kumta kimi tu direct pitip ki ba shalak pha kilale ningkong kili ong kumno ku siem tu hala kerta pikin mau ni siem ba pidang sudep ban soy ya ka wei ka adong ani ya ka wei ka hukum bau unu briu uban kerpat ya ka jing kerpat ha unu ublei ha po lai po sngi lat ya me on bread ya u shakrem kising te usie mata ko por ulang ho on kalong ka basisha kata ka bapiong bat kalong ru kat kom ka hukum jongki med jongki persha ya ka ba omla ban penkela lanu ru anda usim ula penskam ya ka hadin bu usim ula dap ong kumta kini kirang ba kilong ki bashalak ba pitip ki ong kumno u Daniel u balong ukun Israel ukun jong ka jingring mrau sut nyaw ya me tang kandiat ru usim bat sut nyaw ru ya ka adong ya ka ba me mela hukum Henry u duwai bat u kerpat ya u blei jang u. Kumta usim namar ba usngo iet bat kumanga ong mene ba usngo no mensil no usngo iet bah ya u Daniel kumta mar sen yo sngo ya kata uni usim ula sngo si hala ka jong ka mensim ula sngo diaw. Ti kumta ula perkat hala ka jong ka mensim kumno ngan penlat yu Daniel. Nakata ka krem kising ula ada perkat jeli ula perkat sani bha kumnungan le ya ka bangan pelaj ya u Daniel kumta kini ki rangba apa kili i usim ki ong u tutip kusim bakani ko hukum bakani ka adong kalong katkum ka jong ki med bat ki persha ya ka ba ngimla ban penkela ti usim hata ka por da ka jing so khya ka mensim da ka jing so kuslai da ka jing so benut yu Daniel ula hukum ya kita kirangba bakin walam yu Daniel bat ban bread yu u hakrem kising dia kata ke kleman la bread yu Daniel cha krem kising pada kata ke por usim ula ong ku Daniel ublei ubami ju shakri mit la bat step un pen yeme kumta ya kata ke krem kising la set no da umau la set no ya ka da umau bat hangta la shon muhor ya kata ke krem kising da usim bat kumjuru da kita kirang ba hadin kata ni usim ha kata ke janmi da ka jing si bat da ka jing so tang da mesim ka jung ula lej pai pan shalayeng pada kata kami pitip ke ega belajai shimnang ban yo athia ula susngau kuslai perkat u Daniel usngau sen ban namabu iet usngau benut upang ga mensim ula uta usim kata ke janmiet shimnang shu ban yo athia berkum juru bang shu ban bam namar kum mangiru ndai dangi sngo si ngilong kum no ngimbang bam dei ngimbang ban bam jang ngidu thia ngidu dam namar bengi sngo tension dai usim ru akan ka klemat kata kapor ula longkum ta usngo ula sngo kuslai bapalat ula perkat yo Daniel bat kum ta bangshu wa dia ka bam ru ba bam bat nang ru ban yo tia ti kum ta ngamar ba nang ban yo tia ula ke dang step ngap uni usim kum ta ula mare wud sha kata ka krem kising bat kumta
ula nadu marsen poyan ta krem kising ula perta da kesur kepesngosi dan kesur yam kumangiru ndai dengan sosi pertande yai mei ndai te Daniel ru kata usim Darius ru kata ke por kata ke klemat ula perta ku Daniel ublei uba me shakri ula la ni men pen ya me Daniel kata ke klemat nak po krem kising ula ong hoot kendra usim ublei ubanga nga shakri ula pa ya la u jong u angel but ula kang sbak ya ka shintur jong kising but kim shim la pen mensaw ru yanga but kumta usim hakata ka klemat ula hukum pansaino yo Daniel nakata ka krem kising but kumta la say yu pe hang ni ngan pen ie kene ko we ka dor ya pi pen yu i hang ni pe kini kising pi am kene ka krem ki sing uni u Daniel uni u de us iem kumta uni us iem ula say no ya u Daniel naka krem ki sing but hang ta us iem ula pet bha u Daniel ula da pet bha ki ti chat ula pet bha andre shim la shem ya kono ka jingmen saw ha u Daniel but us iem hamar kata ka klemat ha kata ka klemat lani ha kata ka por ula hukum ban wanra ya kitu ki briu ki bala mudui lani ki bala complain ya u Daniel kumta la wanlam ya kita kama jang us iem but kumta pitem ale ayu la bread no ya kita ki nong mudui hapo ka krem kising but day tang yaki henry ya ke yeng ka sam ka jangki ki kun ki kti jangki rukum jo la bread ha ka ta ka krem ki sing but ka met ka jangki kampat poi hapo hatrai jang ka krem ki sing kini ki sing pitip kila le kum no kila patar yaki kila penlengwet yaki yeng ka jangki baroh but kumta nadu kata ka klemat uni usim Darius usngoto ba ublei jang Daniel ba ulong ublei uba ublei ubam jukla ublei uba yaine but ublei uba wan yarap hakapor ka bangidon kam kumta ula penlong ya ka weipat ka hukum ya ka ba kibriu haka hima jang kidei ban shepting ban maniru tang ya ublei jang Daniel namar ba udei ublei uba te kumta kani ka Iathuhkhana ka lakut hang ni Henry ka don ka lesson ka bangi learn na kani ka Iathuhkhana lani ka jinghikai ka bangi yo na kani ka Iathuhkhana tung ini pet menta don katno teli kita ki jinghikai ka bangi yo na kani ka Iathuhkhana don sautli kita ki jinghikai lani ki lesson ki bangi yo wan learn na kani ka Iathuhkhana syapang jang Daniel. Kabaningkong, yaini scam haka jingdu wai. Kumangala puli menaningkong day. Along ka stijong Paul chikinong ko lasay kalnong ka basaw khot ka baar ko ongom dia. So yaini scam haka jingdu wai da ka ba apsharai haka ta da ka jing ai ngu. Kumta kabaningkong ka bangilan kadi bangin yaini scam haka jingdu wai. Ngi inday kani Iathuhkhana. U Daniel u yaini scam haka Jingrwai watla haka tuka klemat baula yo sngewbha on bread no ya uta ubriu uba Duwai lani uba kerpat iki wei ki blei la nyo yo sim u Daniel wat haka taka klemat ru shim sngau khunyo lani shim randien ya kaba on kernga ban Duwai Henry u yaini scam haka Jingrwai ka jang ban ngi indai ya ka result lani ya ka ka ba u Daniel u yo ban priang namar balai ba u yaine ha u blai ki Jingrwai u yo ya ka jinglat bat ya ka jingpen wat ha ka shintur jong ki sing Henry u blai u penlat ya kumta yang iru ki kun ki jong blai ladangi mat ikunu ka jing ki hap ki bared ru ada pi mat ikunu ka jing ha school jong filani hangnu ru Fisngau kono let's say ki problems ba fi dan school ba fi dan come and solve fisngau Henry wat nom kan randit ningkong led show play ha ki Jingrwai Duwai
ublay uba ai klot ya baroh uba ai ru mar ka ju ubam ju nyo shiliang kmat kumta un jubab ya ke Jingrwai ke jong pi te namar kata ngide ban long ki bayai ne scam ka ba ar but scam la ka jong ke jinget ngi in dei u Daniel haba kumang omentan ulayo sngo ya ko hukum la ni ka adong thamai bala soidu siem sngo la kunyo hiru shaptiang hiru tang kandiat ru namar balai ba unget ba ublay jong ya uba shakri ulang ublay uba ublay uba laban pelat ya na ka shintor jong kising ba na kano ka jing namar kata ngiru kum ki kon ki jong ublay ngidi ban bot nuksa yo Daniel bangin bats kem la ka jong ka jing langi long ko ka situation jong ka jing ka jong sometimes ani ko ko pot don ru ka klemat ya ka ba ngingi sngo ko mangin let go no ande ngin plat no ya ka jing ka jong Henry ken mau tungin tip ba ublay jungi ulang ublay uba ublay uba mchuena kabalai habangi trei ya kanu ka kam trei na do mensim bat penyo diang ya ka bainong jong kata ka ba pishakri ya ublay uba kata ande ga bangong trei ya kanu ka kam kumba pitrei banle na kabenta ka buram ka jong ublay lani trei na do mensim i kini Iathuhkhana dai banda dai mangiti la sharing merau pois syakri gibrio nginang trei bhatharai nam tharai bangin long ko Daniel hendrai pet kani ka Iathuhkhana ngisham yu Daniel la sharing merau lahap i la ki jong ki kimi ki pa lahap i la ka snong ka thau ka bo i lahap i ya ka jaka ya ka balakai ban let syakri jong ki brio la sharing na hendrai shim la le ka no basdio utrei na do mensim kumba utrai na benta ke buram ke jong blay namar kata kumang ong meneni ke Iathuhkhana u Daniel ulong ba donnam namar balay u blay u kentiu ya namar ba u syakri bed da ke mensim ka bahok ka bashisha namar kata ngiru kum ki kun ke jong blay ladang ile ke no ru ngimdai ban bu e ke jing sngo brio ndreng di ban bu u blay kmat baya ke ke bangile ke no ka kam ka bangile ka long ba na benta kaburam jong blay yakani pilaban shem na ka shtihi ka jong pol ka shaki nong kol sai ka nong ka balai ka de khot ka ba ar phulai ngan puli pi kat ka ba pinle to trei na do ka mensim kumba ha utrai bat om ha kibrio haba pitip bana utrai pin yor priang ya ka bainong jong kata ka bynta ngi i kini ka Iathuhkhana u Daniel u yo priang ya kata ka reward na ublay ani uyo pediang ya kata ba upulat na ka shintur jong kising bat ru kumangi i ya kini ka Iathuhkhana wat us ubam dai ubrio jong ublay hendri uyo ya ka dur ka jong ublay ha u Daniel namar balay utrai ka no ka kam ka jong nadu mensim kum ha ublay om ha kibrio kabasaw ubale bamdai un pediang na kata ka bamdai dai ni ngi i hakani ke Iathuhkhana kini ki brio ni ki ba bisni u Daniel ki ba wat daw yu ke ba kilaman ke consequences ke ba ki mat ha khadu ka long ba ki do ya ka jingim ka jong ki bat ki shabrat ha ka krem ki sing kumta ngi kum ki khon jong blay ngi di ban ken mau ba ngi nom le ya ka no ka bam dai na mar ngi nyo pediang na kata ka bam dai ladang ile ya ka kabam day shisha kat kum kaman ka jong blay yakani pilaban shem ka jing shisha jong kani ka bynta pilaban shem na ka shti jong upol shkinong kol sai kal nong ka balai ka khot ka ba arpusan na mar uta ubale bam day un priang pat na ka bynta kata ka bam day ka ba ulale bat om don ka jingnyo shiliang kmat hangni ngi yos ngoy ka jing shisha ni ladang ngi le sneo ya ki wei ngin samat ya la diru kumta kum ki kun jong blay ngin ken mau ken diang ya kani ka khot ya ka bangim day ban le sneo la ni ngim day ban le ka bam day la ni ngim day ban bishni la ni ngim day ban pihun ya ki wei kumta kani ka klemman ngi la poi sha ka bakut jong kani ka Iathuhkhana bat kum ki hap ki baren ken mau ban te ken diang ya kini
ki lesson lani ki bangila learn hapa ke dok not ke jingi but yang iru ki ba he ki ba san kumju bangin ken mau ke baningkong kalong kumno yai ne how blay ke jing duwai ke baar kalong bat scam yala ke jong ke jingai ke balai pade ke ong kumno bang ya ke baroh ke bangingi le kan long na ke bynta ke buram ke jong ublay bat ngin treiru kum how blay bat om haki brio ke basau pat kalong ubale bom day un pediang na ke bom day dia ublay un yarap yangi ya ke bangingin ken mau ya kini baroh sau teli ki lesson lani kita ki jingi kai ki bang yok pediang hakane ke klemat lani kene ke step ke bynta Nila poish ke bynta bakut sangani ke Iathuhkhana tu ublay un kurku ya ki ba shashkore ke tien ke jongu kum juru ya ki riungat ki riu ko ya keleng setlak jong ke perthai ublay na bynta ke buram jongu amen Nga ai kubleya Shimtihun Iawphniaw ibala shem yak la bynta ban sam yak tien ke jong ublay ha preng jongi to ublay na kurkhoy pi shimti ha ga ji yal inti ke jong pi te mantai ngila poy shak ba wai na ka JCES ke jongi dengan ya Wahlang ke Jingrwai ka ba sanspa khandai penriu na ka batmai bat sanspa lai pinyo na ka barem dengan kerpat yang sai sisian ya Shimtihun ban pen lat yangi bat berku pen wai Ting shan ong Jisu, ting shan ber, kum sharak red men med, jing shai kala her, ka per te kala dum, de to ting shan, ha ka yin ka jong pi, klem sngol le ran, ting shan ong Jisu, ting shan ki jong lada pi manjengot kata ngam sngewbha kabo nengan komi la pi ting shan ha kish nong ki jong pi klem sngol le ran. Au blay buk pangi aingo ya me try ka ba me la long lem loren kat bat ngi iwe ki nongiashim bynta na do ka ba Sdang bat hado ka ba wai no kin kopa me la long lem loren kat bat kurkuru kin ko try jisu ba kodor ya kene ka kti ni ka bangi la yosngo kene ka klemat ka ba menta try ya ka ba kan long kin kopa kum uta usimbai ya ka ba la bet ha ka kendo ka ba sbo ya ka ba u unyo ban sei so shadow ka ba shispasha pada ka ba wai no to ai ba ka jingi ba jong blay kopa ka jingai jong blay kun bar ka jingi slok ba thiang bar ka ba panchat bor jong men sim ba khoi ai ba kini like ba long way blay ke long lam loren kat bat ngi bar kum juru bat ki riu khoi ja ka leng slak ka perthai na do men ta shdo ki arta ba ki ba bom chikudru amen